Haga jingle kai Indian Premier League haprenga Chennai Super King Persia ika Punjab King. Haba pai shagra ga jingle kai ka Kynhun jongu Mahendra Singh Dhoni ka Chennai Super King kala khur ka nam job hadin magalala aban pelimi ka Punjab Kings hakani ga jingle kai da Arab Thupra runs. Haga jingle kai Bundesliga haprenga Eintracht Persia ika Leverkusen. Haga ga jingle kai ka Leverkusen kala khur ka nam job hadin magalala aban pelim suk ika Eintracht hadu san lakaway. Haga jingle kai La Liga haprenga Kynhun jongu Ramos ka Sevilla Persia eka Granada. Haga jingle kai ka Sevilla kala khur ka nam job hadin magalala abat pelim suk eka Granada da lai lanot. Haga jingle kai Serie A haprenga Kynhun Dybala ka Roma Persia eka Juventus. Haba pai shagna jingle kai baro artlegi Kynhun ki Iakhait ka Marshigol. Yaga shigol jonga Roma la yaban tap haga minit ka bakhatsan. Lengbau Lukaku bari shigol jonga Juventus leo bantap haka minit ka balai peway Lengbau Bremer. Hagaway par ka jingle kai Serie A prenga AC Milan Persia ega Genoa. Hagani ka jingle kai baro artlegi Kynhun ki Iakhait da marlai gol. Bari aga gol pen Iakhait jonga Genoa leo bantap hashwa ban kut ka jingle kai kata haka minit ka ba prap nyau Lengba ka ungol jonga AC Milan. Haga jingle kai Premier League haprenga Kynhun goalkeeper ka Argentina Aston Villa Persia eka Brighton. Henry haga nga jingle kai Martinez Khlem don bat ka Kynhun. Haba pai shaga nga jingle kai ka Aston Villa galamat eka namre adin magala sya penlim hakmat ka Brighton dai wailanon. Bari haga nga shigol jonga Brighton layo bantap hashwaban kut ka jingle kai kata ka menit ka prapunyo Lengbau Pedro. Haga jingle kai haprenga Chelsea Persia eka West Ham United. Haga nga jingle kai ka Chelsea kalala abat pelim suk eka West Ham United hadu san lanot. Bad haga nga jingle kai Jackson ulayo bantap argol nagamenta ka Chelsea. Hagaway par ka jingle kai Premier League haprenga Liverpool Persia eka Tottenham. Haba pai shaga nga jingle kai ka Liverpool kala khuri ka nam job hadin makalala abat pelim eka Tottenham da saula ar. Yagini ki saw gol jonga Liverpool ya bantap nengkong Lengbau Muhammad Salah haga minit ka ba khan riu yaga gol ka ba ar la ya bantap Lengbau Robertson haga minit ka ba saw peusan yaga gol ka ba lai la ya bantap Lengbau Gakpo haga minit ka ba san peu bari yaga gol ka ba saw la ya bantap Lengbau Elliot haga minit ka ba san peu kandai ba Lengba ka nang jing job ka Liverpool ka dangne aka kerdan ka ba lai haga mi ye khen point.